Kaseng Meghalaya Commercial Trucks Owners and Drivers Association, Lani ke MCTODA, Hinegaski ke khat artarik ujilio, kalapin long ya ke jinge kendo halait kor, ban yakren halor kimat bat ki jinge bapher baki nong nya atrong ki ya kendo. Habakren chilat pathai khubor, unong aikrian kaseng uba awan chua nong tudu, ulo ong baki nong mi kmat na ki unit bapher kilawan ra ki jinge jongki, bat ya kat tu kat ni kimat la shimru, yekirai, bande halor jongki. Kaseng kalarai ru ban ai jing kersha ni ki ba ki bala pha jing tho shaki HADC ba GHADC halor ka jing kamai ki kali nabar jela ha majai ba dauki ula pentim ba kaseng kan sapha ru ik jing tho shaki ni ki artli ki district council nalor kata kilaya kren ru halor ka jing ba mi na ka hukum jong ka supreme court ka bakhang ya ka jing yang kali harut surang kaseng ka ong bakat kum ke DPR jong ke NHIDCL lamang jaka yang kali hinrei menta kidang abjing shai ni kibor badai pej halor ka ni ka binta cover ka news jongi haji de pada general meeting ke jongi ke balakot da secretary general central body jongi de kene ke general meeting ke bagi long mentagasngi along ke halor ke report ke bangi hapan shim na paro ki unit ki jongi na ki district bapher temene ngi sokmen banong ba baro ki district ki bala ki unit kilayawan lang mene but kila ai la kejong ke report ke jongki ke jing ke jongki ke baki kendu but ke ke shitom alanti sengkeng ke bi kendu tengila ya keren bat ngila ya tai hapo ke general meeting menne ngila ya keren shibun bat ngila penbej don ki bangila bat penbej don ki badang sa bat khamtam ke jing jongki malik truk bat ki driver truk te ke banengkong hi ngakwa ban ong kumni ikwa bertip sepi lambak ilat ki pathai kubor bagila shim ya karai menne ha ka jinge dei bat katu ka jinge ha ka chpeu tarik ha ka jingle visit lene ke inspection jong ki KSU bat F ke JGP bat WJSU ka WJSU kal ai da jingcho cha ka dis council te ngiru menne ngilai rai da kawai ki jumut ban lej ai jikershan ya kini ki sing bahalang ki balalej ban ya keren bat kitu ki kali ki bawan nabar sa kata ka thain daw ki bat majai tangiru mene ngilai shim ya kata ka borba ba ngi kershan ya ki ban support ya ki laki don kam ngi hanung benta bat nakaliang ka jongiru ke MC toda ngila rai ban lej bu ya ki jingtho chadu ka JHADC bat chadu ka KHADC bat ka banangkong hi ngin sa pej ya ka KHADC harin kata ngin sa hirno cha JHADC kata ka de ka banangkong bat ka maar ka bangi singaw malum bat ka bangi singaw jen singaw tang ban yo singaw menne ka jingpot singaw jong ki driver truck ki jongi ba ha ka jing bomdon kata ka jaka penyeng kali namar pila yo i kat kum ka Supreme Court order ka balami bangim la shu ban penyeng ye ki kali harus surok te na kata ka daw ki driver menne ki lapan singaw ki try kali ki lapan singaw hangi ya kata jing te mending ngilai thir ngilai sani bha bat ngilai shong perkhat ba kumno ngilai namar pitip ladang ikit ya kamar nadu is jaintia lani nadu silchar ban lejan luchadu guati kamut ladang ngim yo ban penying kali chasuro kamut kalong jingjar te andangi page pat ya ka DPR jong kini ki NHIDCL ngilap ba haman kini ki surok haman ka kita ki kilometer ki jongki ki bangam da tan da dokan kilometer ke baki bu dekan don be kataka ke baki on ke jaka pak kali ban pen shong res ya ki driver ki jongi de kata ke de ke artli ki issue ki ba mene ngila ya keren ha bat ngila ya thir ba ya ke bat ha ka jinge de bat sejantia oi sejantia ngi yo i na kapor ba ka jinge kren kala mi bat kala ya kudro po ka sekretariat ka tu kapor ka ba ila da bi ki po morkening bangin yo asap ko kali ka chisngi andre hadu mentaru ngim pat yo ya kata sapro ting the highest ki yo adu laipo ting ka highest kata adu laipo andre ka minimum hi ngi yo adu tang artosan
te kata ngiru ngidang ya perkat mene bat ngilaya sim hiru ya karai ba ngin sale ya kendu ya kita ki company semen kumbala apa ya government nomor nado tu ko poro kala ong la daga don ke ka jimbom sio tu jumut ka baha pini kendu parama piswa pini penbe ta kata ka de ka wena liang Jengtia Hills ka ba ki kendu adu mata na west na de na eastern west na south west kamot kilai ai la jong report ba kisio bit sio biangi kam don ka problem ndai hoi south west ni don kendiat nomor ba kalong slap te kadon ka problem apo southwest te ya kata ngin patla bansol ngin sa rai pada next meeting dan ngin sa keren pram ngin apo kaying te itahi image iba ngi keren bene te plus nang ta kadon ru kajing pensngiu na kayo chairman dunjongi ba ha ka arpo artrik ubnai benriu arpo benriu kandon ka jumpen penkamti ini ban form ya kata ka all Mekalia Commercial Union bangin ya leilang ban participate ha kata ka si te nagaliang jongi itahi ni bang ilong meeting mene but ngim don shu ya to pila ban matai habedi oi aga jingi de bat kui trok ki balai chadauki ban majai man hangini gila yo ban yathir kalong kumni ki man kani ba hadin balami ka tu code order man pensangya ya kini kali ki bomdon code bomdon dokumen saya te hoy ka don ka jing sim jong ni ki briu jongi ki sim ya ki ne ki kali nabar te don ki sim ya ni kali nabar ban pendon kam cipor kamut citio artio andre kini ki kali pat ilalong try no kenyang ni te kilalong try no te nak ta ka daw kamut ngingi la na pa ya ke city sepok ka the JCDC so ban pe ya kini non tribal license te ka KSU ka lapha ka FKJGP ka lapha pat ka WJSU ka lapha ya ta city so EM ba pe ya ka trade license ban bishar haji de ban kini ban ngela yo iru ba ha tu ka pratrik ka JCDC kala sedang man sim ya ka action ba kala sedang man check ya kita ki trade license hoi ngi ya kata klempep ngin lej ban ikendu patki tang ba ya ka tarik ngim 4 feet ngim 4 bu ya tarik tegin suffix ya ka tarik but ngin sali ikendu ya ta NHIDCL namar ha ka DPR ke jongkiru kala don kata te kamut lada kim shnapat kamut ngimbat si ban mi no chusurok kin namar ba haba ka NHIDCL ka china ya ka DPR kala china nado ki toolkit hado gitu ki jaka pening kali bat lada hado kini ki phone POE Henry hado mentang POE bahwa gitu ki phone ki bu sorok ro ki tray kam chu emergency phone ki ong gitu tegamut kata ka jaka parking ro kampan don hado mentang kamut kalong jing bah yangi. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.